Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u Szechuan chicken chow. Une u kajor nga la ot une uwei mo. Te nga pyni bha paralok kumne, dei peit bha kumno ban ot. Namar ba ngin da ïa ot bha ïa u jhur da shet chow em, u bang ruh bang bha, itynnad ruh da ïa peit ruh mo. Ïa ot slice bit kumne kumba batai mo. Te dei ban ot rit kumne hi. Ym dei ban stang palat, long kumba batai kumne. Da dep nangta pat de, une u kubi ruh, peit, une ngin ïa weng noh da dei ba uba eh utu em, nalor nalor ngin ïa weng noh. Te da dei ba u long jem te ym lei lei te ngin ïa ot lang mo. Te dei ban khem shuwa kumne ba kan suk, da ngi ïa ot em kan suk da ngi ïa slice ruh. Te ngin ïa sop bha shuwa. Peit ngan sop bha shuwa ïa kane kumne. Te sa ot slice kumne. Bastang bastang. Ka size dei ban ot beit kumjuh mo paralok. Long ba kan itynnad kin da ngi ïa shet ruh long ka long kumjuh, kan ih kumjuh hi. Une pat de u dei utu piat ba jyrngam, utu balung balung em utu piat nga la ot kumne. Nga ot heh beit kumne. Te nga don lang bad une u sying, u sying ruh dei ban ot slice bha. Peit ot shuwa kumne, da dep nangta pat de sa ot rit pat de. Te da peit bniah bha paralok namar balei u sying ruh ngi donkam bha da ngi shet u chow. Te u sying em ngi dei ban ot ni bha namar balei ba don ki bym sngewtynnad mo ban ïoh dait utu u sying. Te ngin da ot ni pat u la long bain lang tu ym sngewthuh re. Sa peit kumno nga leh paralok. Da phim lah ban ot ni phi lah ban shu khrud ruh. Hangne u rynsun ruh nga batai kumno ban ot. Ot stang bha kumne. Te une u rynsun nga ai uwei beit mo. Uwei uba medium size. Hangne ha ka bowl nga ai ar shamoit une vinegar, ar shamoit u soya sauce. Da peit hi u soya sauce da dei ba u dark palat te ai tang shi shamoit. Une pat de u dei u Szechuan chutney nga ai shi shamoit. Shi shamoit kiba heh mo, ym dei u shamoit rit. Te ngan buh shuwa ïa kine. Ha ka karai pat de nga la pynkhluit kane ka umphniang, te nga sdieh na ka doh, kane ka doh ka dei kaba nga la dep phon, te nga shu ot pat de kumne kan. Te sdieh ha kaba khluit bha ka umphniang mo. Haduh ba kan da la kylla rong kumne peit. Te kane ngin ïa weng noh pat de mynta. Te ha kajuh hi ka karai nga ai lut tu ki jhur ki jhep baroh khoit kiba nga la dep ot em. Te sa sdieh shiphang. Dei ban pynheh beit ïa ka ding mo, por ba ngi shet chow em dei ban pynrit ïa ka ding. Katba don ki jhur kiba ngi la dep pynready. Te ngin ïa sdieh shuwa shiphang. Mynta pat de ngin ïa thep noh une u chow, une ba nga la dep phon shuwa u chow. Te por ba thep chow ruh em, ym dei ban pynrit ïa ka ding kynmaw paralok. Te dei ban sdieh shuwa kumne. Dei ban king kumne mo kumba batai, ym dei ban pynni ïa utu u chow. Mynta pat de ngin ïa add noh ïa katu ka sauce kaba ngi la dep pynkhreh. Sa ai lang une uwei u cube mo, une u chicken cube. Sa shu pynpra kumto. Phi lah ban ai da u Ajinomoto ruh, une u cube ba long kum une peit ngan pyni ïa phi. Une shu pynpra. Mynta pat de ngin ïa khleh bha. Dei ban khleh bha haduh ba kan da la long to ka sauce bad une u chow. Haduh ba kan da la kylla rong bha kumne. Te mynta pat de sa ai noh to ka chicken kaba ngi la dep sdieh mo. Sa king bha haduh ba kan da la mix bha bad kine ki jhur jhep bad u chow. Mynta pat de ngin sa ai sa u sohmarit. Sohmarit sa antad hi mo. Ka mluh ruh dei ban antad sngap bha paralok. Namar balei ngi la ai u cube em, utu chicken cube. Hangtu don ka mluh. Soya sauce ruh ba don mluh. Te ïa ka mluh phin da ber da ber antad mo. Te kane ka la long. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Sa shet hi ha ïing ban ïa ïoh bam shibun shibun. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.